Kani gade ka Patisi TV. Kihin riu tuli ki Shnong ki bakan top ya ka mau sit khnam ka jathang ka nong ko lo ka pro madan mau khar bat ka Shnong renja da ka wei ka sor ki layang teli ban a ka Jingkyrshan ka Pura ya ka khasi student union ban Pyrshah ya ka jingtmu jong ka sarkar pleng ban penpoi ka Lynti rel syakani ka jilla kene ka sor ka lami ha ka jelang ka balakhot da ka KSU maulai circle ya ki rang ba Shnong na kihin riu tuli ki Shnong ban pensngotho bat ban pan ka Jingkyrshan ha ka baide ber ka jingma la dawan poi ka Lynti rel syakani ka jilla kada ko bala pelong ya KSU banlum ya kirang ba Shnong jong kini ki Shnong kade hadian mak sarkar pedang lengba ka tenat National Frontier of Railways kalawan banbu yu maunong rem hapo ka Shnong umrenja bad hakiwe kiwe de ki jaka ki pran hakini ki than na ka banta pansna ya Lynti rel hakini ki jelang hakani ki singi layo jingkren na president ka KSU sengkeme usamla lambok star marngar u general secretary usamla Donald V Thaba u president ka KSU maulai circle usamla biangbor paliar bat kiwe de kentop ru ya kirang ba Shnong ban ong ba KSU de kaseng ka bujujan Pyrshah ya karo ka par hai buhun ba kilya handrai ni hab ru ba sotho panroi yano bat manu ban par asawanong badang bun kita kinong trei jong Indian Railway ban ya kli brio hapo jong jet brio nutra naga por spor ngiyakhi ngiyaksa ya nakasorkan ban wanra kajing Shnong Pura ya kajat penting nyutrap handai ka sorkar nakapor sakapor ka persangpat pan penja ya jelong pekarpang jogari kajat penting nyutrap larang hidup ya kendau wasiap larang hidup ya kirti dustur larang hidup ya sensar khadar tak kajai pendew Shnong kan poi lada kat ni 4 don tak kasirogra la jelai sertap deki mendir hai bun ba ik penta jong biri notrap ngila syahir thma ha khai pateng ngila syahir thmaru wada songkha songman kasnap bakarpang tak menor bakarpang jo jai pendew ngai ke disngi kalau pesenjor hadu kata-kata de halor tanurem ngiwi bala teki an kanun ki baklan kim semladan kita kerdap ki baklan ki ban pek perman ki kot kisla jo ki nawai no ar haswa kindrung sepo jong jat pedeu jungi kim dan kumnu ngin ya kren ban ong ban priang zakal tiral kwan kit ya ki we pat jet pendeu pan penbuhai Shnong sepo kabri nyutrat porok kawai Kani gade ka Patisi TV.